Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Dorbar Shnong Mawlum Nginyong ka la pynshai sha ki paidbah halor ka jingkynnoh jong ka shnong Mawlung Ramkdait, kaba la mih ha ki lad pathai khubor ba ym don ba leit thep vote ha ka election MP, ka dei tang ka jingsngew jong u Bah N K Nongbri. Bad kumjuh halor ka jingdon kyrteng job card jong u Bah N K Nongbri lem bad ka ïing ka sem jong u ha ka shnong Mawlum Ramkdait. Ha kane ka dorbar nalor u Sordar ka shnong Mawlum Nginyong, u Bah Twinlang Lyngkhoi, la ïadon lang ruh u Secretary jong kane ka shnong u Bah N K Nongbri. Nangta u Sordar ka shnong Nginyong u Bah Clearly Marwein, ryngkat u Secretary u Bah Kyrmen Lyngdoh Mawlot, bad nalor ki rang dorbar la wan ban ïashim bynta lang ruh da ki longkmie bad ki samla jong kane ka shnong. U Sordar ka shnong Nginyong u Bah Clearly Marwein u la pynshai bad pynthikna ba ïa ka shnong Mawlum Nginyong la ai shnong bad la pynkha shnong da ka shnong Nginyong kaba dei ka shnong kmie naduh u snem 1998. Bad kane ka jingpynkha shnong ka dei ruh namar ba ka shnong Nginyong ka dei kaba la ïar bha, ha kaba ka la don ruh artylli ki kyntoit, kata ka Mawlum Nginyong bad ka kyntoit Nongbudum kaba dei lang ha kajuh ka shnong Nginyong. Ha ka snem 1998, ngi la ïoh ka jingphet shnong na ka shnong Nginyong, dei na ka daw ba ka la ïar ka shnong Nginyong. Ngi la don ki kyntoit kum ka kyntoit Mawlum Nginyong, ka kyntoit Nongbudum, ha kata ka por ngi la die lang baroh kawei ka shnong. Te ngi tip bha ngi long kajuh ka dorbar. Te ka dorbar pat de ka la ïakut ban thiah noh ïa ki artylli ki shnong, kawei ka Mawlum Nginyong bad kawei ka Nongbudum. Kata ka dei ha u snem 1998. Te kata ka dei kaba ngi la ïoh ïa ka jingphet shnong na ka shnong Nginyong, kata ka dei ha ka snem 1998. Te kata ka jingpynkylla kyrteng te ïa kata ngim tip. Namar ba ha ka snem 1998 une u Bah Korin ruh um dei u nong Mawlum Nginyong, u dei u nong Riat. Te u Bah Ren ruh ha kata ka snem u dang dei u nong Nginyong, um pat dei u nong Mawlum Nginyong. Ngi dang ïalong tang ki Mawlum Nginyong. U Bah Korin u dei u nong Riat, um dei u nong Mawlum Nginyong ha ka snem 1998. Ma, te la shon ïa ka job card, ngi ruh ngi ong beit ka Mawlum Nginyong. Tangba ka bor te ki ïa bat hi kito kiba kam Ramkdait. Hadien kata pat de ki shu thoh beit Ramkdait, ki phah sha block. Te nda ngi lap ïa kata pat de ngim leit trei. Ngim leit trei, nga tang shi sngi ngam leit trei. Ka kyrteng pat de ka don em, ka dei em ka jingshisha ba phi don kyrteng shatei? Ka don sha kata ka job card Ramkdait te. Kata te ka long ba shisha, ngam len ïa kata. Hynrei ka long ba ngim tip namar wan shon dur ngi dei ka Mawlum Nginyong. Tangba la pynkylla ha kata ka por ba ki thoh Mawlum Ramkdait. Namar ba kane ka Ramkdait hadien ba ka la ïoh sordar, ka leh ban kam trai ban shu ñiewbeiñ te, ban shu pynduh ïa kane ka shnong Mawlum Nginyong. Katba u Syiem u khlem pynduh. Katkum ka rule ka long ba dei ban don ka rai dorbar shnong jong kata ka shnong kaba ai, jong kata ka shnong kaba ai, shnong kmie. Parents body. Mo. Kata ka dei ka rule. Namar ba ka rai, ka Act 1966 ba mynjur ha u snem 2005, ka kren shai shaphang ka jingthung shnong. Thung shnong thymmai lane pynkylla kyrteng dei ban ïoh ka jingmynjur na ka dorbar shnong pyllun. Bad sa phah ka jingmynjur sha u Syiem, bad u Syiem un sa phah sha District Council. Ynda la mynjur District Council sa pyntreikam ïa kata. Kum long kam don. Ngim lah. Dei kata ngi la pan copy na u Syiem namar ba kine ki briew kiba ong ngi la ïoh shnong Ramkdait ki don lang ne. Naba ka jingphet shnong na ka shnong Mawlum. Dei ynda ngi la pan na u Syiem, u la pyni da kane, u ai da kane thoh. Te namar ka jingphet, na ka daw ka jingphet shnong ïa shnong Mawlum, la thung sordar shnong Mawlum Ramkdait. Ne wat ïa shnong Mawlum im shem noh. Ynda ngi la file da ka case hapoh High Court, hapoh Shillong Bench, te ka High Court ba don burom ka dei kane ka court kaba ki la ïasaid ha ka 2 tarik, ha ka 2 tarik jong u bnai ba 6 jong u snem 2014. Kaba mut kine ki pleader ka long pleader jong ngi dei ine i Kong N G Shylla. Bad na ka liang jong ki kiwei pat de ki dei kine lai ngut. Hynrei ka rai ksan na ka liang jong ka High Court ka la ai ksan ïa ngi. Hangne ka last page ka long la thoh ba la pynduh pyndam ïa kine ki mukotduma baroh khoit bad la phah ha ka District Council ba ka bishar bniah. Ka District Council ba dei ka la shim bishar bniah ïa kata da kane ka court. Ka shim ïa ka rai ha ka 10 tarik jong u bnai March 2015. Bad ka la rai ba hadien ka jingbishar kaba bniah, kane ka Mawlum Ramkdait ka long minority, kane ka Mawlum Nginyong ka long ka majority. Ïa ka rai jong ka District Council kaba 9 tarik 3 2015. Te ki review biang ïa kata da kaba ki ong ba separate. Ba thoh ne separate kaba mut tang sha dei ban thiah ki shnong. Hynrei u Syiem ba dei u thung sordar ïa u Korin, ïa u Korin khlem da tip. Ngi tip ïa kata. Dei na kata ka daw kaba la shu thung ïa u Korin, wat ka office u Syiem ruh kam tip ïa kata, la leh sop sop tang u acting Syiem Marwei.